lake thangnan harlong kali lake Karbi Anglong lapen Meghalaya a border a pilar a harlong lo kane ka de ka khubor ka bala sa priang pha haki thany asam kat kum ka khubor bangil la yo lum na po asam pa une umau umde umau ba subu kai lane umau ba don ha henre une umau de umau border jongkam Meghalaya bat asam une ude utau mau pilar ubala sna bat la thung ha kha border Meghalaya bat asam ka khubor na asam ki ong ba yaune umau la pan pai daki khasi ha khubor baki kini ya ke jaka jong ka asam kila ong ba haman laki por kiju bom bat kiju pan pai yaune umau kila ong ru une umau sa stang khandiat namar ka jing bom bat ka jing shop pan pai jong ki khasi yaune umau bat kiju shop judat ru ya kite ki Karbi ki badona ka teka jaka bat ki thang ru ya ka yeng ka sem ka jongki ka bakila sna hakane ka jaka bat ka khabordar hato kane ka baja shisha lane ka basu kenno gin sape ya ki komen hakane ka video kane ka pen arta tien yang ikinong lum khubor hato ka de shisha ne kam de shisha nimla bantip nimla bansai namar kibun kijing kenno bat kijing tharai hakine ki por kiba ja kum kini ki ja jingja kawe nga kwa ban ong bat nga sem kuta ba hakane ka video kine ki Karbi kila kenno ba ki khasi ki ju sho ki ju dat ki ju pen saw ya ki bat ki ju thang ru ya ka yeng ka sem ko jongki hato phinge ne am ya kata ka jing kenno ka jongki ha ka jing singau jonga ngam tharai ba ki khasi jongi kile kum kita ki kam namar ha ka to ka jing ja ba ya siat jiriru kini ki brio ki kenno ki khasi henre ka jing stang pat ka dei ka basdang maki lada don kino ki khubor phila ban pentip hakane ka channel kublai shibun kublai sejar ngu ya pibaro ki baju page ya ki video hakane ka channel